This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Naga jingmi gijingja kiba kibriyo kibawan ka ni kiwe gijala kile kamsni bomman badyo phedri padak basuk kala penlong i New Tributes Council HYC bandawa badai pentri kamno mardor yagi innerline permit ILP habakran sigila pthai khubor kono phaisngi khandai trek ujliwa chapsan uba roy ku person ram president ulaong balada pentri kam ILP kandan kurkum trikam katkum ga an namta baro ginwanrung kamtam kibawan kum kinong chokai perthai henry kikit pat ikjing thu ku basniu ne banle ki kamrunar nolor kata ulaong bak ILP kan pentingna bagalek kawan chigibriu kanlong ka babaj berhenti but way po way briu barung bami nagajala undan hak record ulapan pa bagor komlong menta kadap de jingduna kiba aila dik shinong kitha bagajala ban syakan tho bat syas nguthu bakla सरकार कल अदे मन पेट मन थावे किला किलिंती बन पंत्रिका में KLP खनंग वाला दंगी दोने KLP गिला बन टिप थिकना या कजिंग रुंजिंग मी जोंकी ब्री गी टिप मन्नो उरुम हांगनो उसा कनु स्नी उनसा बट लानु ले फाय लाउताउ ब्री ला ले फाय ने कता करे कजिंग क्वा जोंगी बट किनी कजिंग जा बरो खय गी क्वा बन ओंग बा कला दे कपोर बा का सरकार जला का जोंगी Ladang ni puak syuk ban syak malain lene ban syak pen thok bria ka kerting jo ka jala ka jongi ka jala Meghalaya ka sorkar Meghalaya ka ban perkhat ban wanra ya kata ka system lene kata KLP khnang ba ka regulation kandon lene ka jing tip ya ka jing rungjing mi jongi brio kandon naman kumba kalong mentai hoi ka sorkar ka ong bakadon kata ka app ka register yi tourist pakum ta ter ringi yo iba kidon shibun ki loophole sa kani ka system ka badan menta kamlong kamla ban regulate lane kamla ban pentikna ya karung kami jong brio untip ubri uwan menu un lek sa hae un sa kat nusngi bat lanu lek phai balau ta ubri ula lek phai ne am ngimtep takadang ni don kam ya KLP ban pentrikam hakani ka jela ka jongi khnang ba ngi kum ka jat brio ngi nom sha penthok bria ka jela ka jongi kanom sha penthok bria bat kanom long ka taka skip good ka mangi ong ban dala jakum kini kijingjang ngisyak pun sutu bakla pat sya kibriu hakeleng no kari India bana ka pertai bro kowe namar kibriu ki bopet yaki national media hadin ngani kejengja kin pet kumno yang ngi kum kajat ngri kin pet kumno yang ngi kum kajala don ki boong mengide kita ginong penyak brio kajat mendriu khasi jantia khasi kadi ka jat mendriu nong penyak brio kinong Meghalaya kadi kibriu ki penyak brio ki bakhayi don ki bakren ki boong bagi kidi ginong ki penyak ki kibriu ki khayi ki tiar yaki tiar na kamet ka phat ki jongki But kumta ter tingingi ngisno ba ka system kum bakalong mentai kamlong kabun ki jingduna ka sorkar jela ka penshim ka jing clip ba KLP dai ban pentrikam no mardor but nakaliang do kaseng in sa shimro ikilat kilenti ban penbore ka sorkar hadin kini ki jingja ba kadai ban penlong no ya ban pentrikam no ya KLP but ka bakut ngi kwa ban ong yang kini gibril ki ba million but ki ba million ban kren ban keno yangi ban penthok pria yangi ban keren bunjat bunrukom ban khot iki gentin yangi kum kajat menrengi kwa ban ong ba kum kajat menrengi don la kajong ka culture ngi don la kajong ka karkom im gajongi ngi pediang sobha yanu ki bawan ngani kajala gajongi ngani gari gajongi ban long kum kita kinong wan pekai nrewat shimru ba kani ka identity ka bangi ngi don lane kani ka jinglong gajongi ka bakarpang ba dah pila bakla jai kani gari ka jongi pen kendo engi bat ka baang ngi kwa ruban ong ba kani ka jing pediang ka jongi yapi ban wan chikini ki jaka jong okai ki jongi pimdei ban shim kum kata ka jing ai bor jongi yapi pat ba pen thok bria ya ka kerteng ka jongi kum ka jai man riu bat ka balai ngi kwa ruban ong yakini ki brio ba wat shim ba kani ka jing pediang kelut mensiam ka jongi yapi ba pinwan kai ba pinwan syakani ka ri ka bi ka jongi kum kata ka jing telot bor ka jongi kum ka jat benri nama ladangi hot hakawai kaliang phila ban ong bengi dei ka jat benri ko beri pa phila ban ong bengi ngidei tang itai sembo khaw ibrit hapreng jong kaduriau ba jong ka negari India ditutup pat hukum ka jat benri ngidon pat ya kata ka mensiam balada fikta mat yong ya ka jinglong belui-lui ka jongi ba fikta mat yong ni kan gijing ya sya ka jongi kan boy ka por ba ka jat benri nyutrep bukan ki kan ya dia balada kimi kum kita ki kilak banwan ra ban ki bom so tenan te wat shim ba ya kan gijing pediang ka jongi yapi kum kata ka jing tulak bor ka jongi
Reto shimba ni pediang ni pi namar pidi kinongwan pekai kinongwan kai sing negeri ke jongi ni pediang ni pi kum kita gitoris re ompat ba pin bia khongrai ya kani ka jinglong bakarpang ka jongi kum ka jai beriu kita kini kubur ki basai ki bangi kwa ban pha sekin beriu kini bahaya ngasam jong kani jong kini ki angun ba kumju syaka sarkar ka jongi bakapor kala dei ban pentrikam no ya KLP hakani ka jela ka jongi Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.